tilat pon me embak kendian ngaku aban batai syai sepang ketong ke Meghalaya TMC party ketemu banwara ke jelajengi. Hoi, miss. Tak. Te kumba PUE mo kini ki jingduna kani ke jelajengi. Telong kani ke Meghalaya TMC mo ke dani ke thong banwan rai ke jingkela. Aga bayade baka puli puti ki jaka ajing semar roper. Tani ki lenti sengkian rukumjo. Khamtam ha ke bayade ki jaka nong kendong ha ke baka ni kalat kimpat biang. Telong kani ke Meghalaya TMC mo kani le bani arab ha ke bayade kita. Te piru pila bani shementalang ha ke banwan rai ke jingkela. Aga ni ke jela de ke bapirung dekhat kani ke Meghalaya TMC party. Telong de mo balong dekat akan di Meghalaya TMC party ni dan kam keniat ki jingtip sepang jong pi kata kalong ke kerteng ke jaka sa kiwi de kenang bengin laban kha kini ki jingai sengobhan akaliang ke Meghalaya TMC party telong ba pikwa ni mo balong dekat akan di Meghalaya TMC party kan yo ban pen register ya pi ning ba ka di ka call Kamut ba kamut kata ka kajing mentoy na ka TMC ka kajing mentoy ka ba pipin ai katong jong kat TMC ban ai jing mentoy ko paj ba hot kan kalong pit mo kalong banwan rai ka jingkela ka di ka jela jungi kan kalong kum ki puli puti kini ki jaka ai jing semar repair ki lenti sengkian rumo khamtam ha ka baydi ki jaka nong kendong kan mo ha ka baka ni kala cimpat biang kan telong kani ka Meghalaya TMC kan ele banera ha ka baydi kita kan tikani ka Meghalaya TMC party mo ka dan ha ka jing temu banwan ra khamtam karoi ka par khamtam ka pet bha mo te kini ki kisnong ki thau ken jokani ka jella ka jungi ken mo badan kam me karoi ka par ken te ba pikwan mo ngikwa madam ya kata nri tamba dalam sini mo kren yang ka kalenti ka sengkian nri ngarong ada na po nong kendong nri ngi bakal biang te saka ipat dia kata kadi tang lokal isu ko tong sini hoi telong pet mo ba long kum nilong fokus ba kan to ikini ki jing ki ba fi ki shem kini hasnong hathau sho kan to kani ka TMC long ka banim kong ka kong santam kalong banwan ra karoi ka par sho kini ki jing duna mo ki ba ki shem ha kasnong ka thau banwan ra sho ka jing biang sho kisnong ka thau kan nama ka nget ban pen kiu sho kisnong ka thau kan to jongka jella ka jungi kan telong ba itu madam ya kata nri tang ba ka hoi kumba ngan sukli pi menta mano ba leadership jong kata ka Trenumur Kongres namstu mano ba di leadership jong ka Trenumur Kongres te uni pedma mukul sang ma udi opposition leader kan jong kani ka Meghalaya uban yeng mo ban yele na kani ka Meghalaya TMC party kan te kamu lada kalong kumta lada umukul sang ma unlong kum leader jong ka Trenumur Kongres atu kajingkeli menta ka kebajiai hiki ar hajar khatsan manu bawan rakyat ketuka wilit administration bill ban on kerteng yi kirong basno manu bawan ban on kerteng ru wat iki MDC kibadai kibla penbaik ka election kom da state election commission ban support upaj ba telong pi tidan ni kita kijing nyimdai bang idon ki jinge nri upaj ba ka jela udon ka jinge pachene ngan batanya pi menta manu basna ya ka factory ban penhe ikir khar to belam ya atau untuk mukul sama tekan fair ayu ka kongres parti ka mukul sama kan fair ayu telong ba ka isi ka plan jong mukul mensua balai ki association jong kirkhar kila kuah ban fit jaka hapok Meghalaya kila kuah ban krip ban don nak jaka kaputa hapok Meghalaya henry namar kadau batim INOC kasnong tim INOC usim henry umukul wanra da ka ai ban ot kerteng urang basnong ba hadin bala da ot kerteng urang basnong kitu kirkhar kila ban fit jaka ban fit puta hapok sulong ban hakaju kapor ki yo permission ban khap yu khar hapok sulong hapok kala Meghalaya kai kastan do ke TMC kai mentapi wa ban wanra ya ka isu khamar pai ba telong ba pet mo ngala ban chithoi kita ki complain ke basidan mo telong pikwa ne em ngahapen ben register ya pi mo kan di Meghalaya TMC party kan telong fitre ne ba kumno ngan chithoi ki complain ke basidan mo kajing tre ngatre nresi kalong kemne madam mo ini ki kalong betang ban supen bi upaj ba
Nri ban penbi yu paj ba yang yu luk ulak obasa cepok nong kendong. Nri teng-teng ka ketien, ka jingkren, na ka stan jong ka ideologi jong ka parti. Hilong kisah nyamtra. Nri kat bagi kam pede. Kalau long kumbabam nak melu. Apil ribais yang ya kating. Ladala ban pen sukses. Ya ka egi jeng angut jong paj ba. Nri mentah hakasau ka siang. Hak jingdan kam jong pi ban ye ya ka support. Piwan su paj ba. Ban konben yu paj ba. Kani kapam la man long. Telong tepi semua kumno ba pi kwa ne kumno ne ba nama kani kalong tang man pen register ya pite kani ka call mo kalong man pen register man pelong dekat akani ka Meghalaya TMC party telong kumbanga ong mo andang register ya pi asal pentok kita ki complain ki AKA ki ba pi semua kan Pi ban komplain kam ba pi pen komplain ni la ada komplain na kapor sa kapor. Bat nginem kuaru ban ya trikam ya kum kitu ki polisi ki balada dei mukul sang ma. Nri la da kal si la ban dei do wi leader. Kamot ngila ban support kat kum ka ideologi la ne ka stand jong ki. Henry menta ka support ka jingle jong u. Dei ma u bawan rai ki ain. Si benta la da ngi ya kat kum ka gendon ak ba u ya mukul. Ngi dei trajaka ngadon ka mau ngadon usiap. Hapok ka kendau jonga. Nrenya hapdan kamte ban si manosi na polisi la ne po sibil. Mano ba rai ka ngai hatum dei mukul sama. Tang bangi hapok nong kendong ngidon bok namar ba tinong kendong kumdan nong komplain. Kai ka stand ba kum kani. Ong yung mukul sang mato ka komplain ong ba nakaliang pad ba. Yapi ba mukul bye-bye. Syong ba. Ho telong long ba pi kwa da ba long ban long dekat akani ka Meghalaya TMC party Ngate kong tangkatang alakut nganam kwa bani keren bun kesin. Banlong dekat ba TMC ngam kwa andre dalong dekat ba pi sangat tre. to kata ba kubli shibo ni ka por jong pi ta ma Ah, to ye pir kumjo to. ta